Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian baka skol ba North Eastern Hill University Shillong, kalapan slam ban penmi ya ke result, jang ki samla pule ki bapule, haki college ba prepare hakani ganong ba Shillong, pada ka jelah berakawai ya ke result jang ka 6 semester. Kinoy alam jang ka Nehu Students Union, Shitayo Manchua, kilala ya kendo ya Comptroller of Examination jang ka skol ba Nehu. Hakaba kila ai tiru da ka jing tho bandawa na kani ka skol ba ban penmi no kloy, ya kani ka result, bat ai poru Shitayo ya ke Nehu. Namar ba ya ka eksamen la pendap na du benai leber mentaus nam arjar kat kandai. Kajing sim khia ka Nehu su, ya kani kajing penslam ban penmi ya ka result da ka skol ba Nehu. Kadai halor kajing ling a ba yo kini kisamla ki batmu ban beteng, ya kajing pule jongki haki wei pat ke jeka pule jong kari India, kila bando sin. Hadien ba kani kajing dawa penmi no ya kani ka result kalakot no kajing ai por sitio, ha ka sitarek mentau nailar arjar kat kandai. Kelas dang pat sada kajing khi, da ka bapelong ya kajing song kelan mengor ha pelau jong ke skol ba Nehu na ka bara lang rengkat ki plakat ha ka balatho ya shibon ki jing dawa bat ki jing penrem ya kani ki jing penslam ban penmi ya ka result jong ke 6 semester ha kani ki jing khi da ka basong kelan mengor lai shimenta tang na kinong kitkam jong ke Nehu su bala ongru ba kani ki jing khi kan long klembo por lano ban sange kena kalau kena duduk benai march rela kata benai layak dari ke results kena kimpat mi te kalau ke ege ke basongsi bani bagi kena juni ki hapan syam jenjar syam shitam wat ban yo ki university ru ki university ke admission lakon te mentang indang yai up ya ke results bakan mi tingila ipon macam tu yo ngila pha ka wei ka dorkas sya usiui pon pelat yo ki results jang ki kena 6 semester dari kata ru 4 pelat Tika long ka ega jing thang na kalyang ka union ban yu ikum kini ki jingja ba ka Nehu administration kam shem khya ya ki khana pulia jong ka Nehu school ba tikum juru hakani ka por hiwan ban penpau ya ka jing persha jengi ya ka rukom trikam jong ka administration bat ka examination department jong ka Nehu te I angru I penpau ru ka perthai ba ngem sungau tanat ya kino ki political parties ne kino ki sang ki badanling ba ki political parties bakin one interfere ha ka school ba jengi Sakawairu apa ban penram jor ya karukom trikam joka examination department ba komjuru ya kinong correct paper ki bamla ban penpoi ya ki paper ki jongki hakapor ka wabiang bat khamtam ya UCOE ubam shem khya ya ni ubam dan ka jiket clear na benta ki students ba komjuru ya VC jungi bo shiyai ja na ko por na koi ka por sa koi ka por khamla dan ka jiket clear lam na ka benta ka lai ki khana ki jungi kam kta shudiki hajar kan kta ki lak tharai la da khen pelum ya ki khana ki badan hakania ka jala ka jungi ki ba pulie ha ki colleges ki belong affiliated bat kani hu dimenta kini ki khana ki kwa wan pulie Sheki University belong ka JNU ka DU ki Guwahati University ka Dibrugarh University re kini barok hai kini ki university ka admission jaki kalakut dimenta kani hu kala si ban pendrung le ki khana barok hai hang ni ha school ba jongka kat kum ka jinge thu jangki members ki jonga kalong ba ka Rajiv Gandhi University ki lapha ya ka shi shani bakidan kata ka jing smolam ka jing ket lam na ka benta ki khna ka jala ka jungi ngindan be yakani ka indefinite sit in demonstration ba kat pa kem pat penmi hi ka result ni ginum khi na kani ka jaka ka bangisong ngin ya ile persha ya ka rukom trikam bakhnang ba hadian habut kandan no ka jing pher ka jing phla ka rukom trikam khnang ba khna kin yo ka result ka por ko biang menta kan long shwa bitang nangi ki members namar ka class ru ki dang susdang menta ka sngi ki dan ki department ru ki bampat sedang kelas ti khana college ru hapreng ka jinggon kam ka jongki bakin ya wat admission shani stai kat bo pdiang ay ki ti menta ka sedang shwa nangi ki members bangin shong ti lada ki dan kinu ki khana ki bapa banjain kin wan jain ngi in pdiang ki bakidan ru ki blalik kerpat wadi kinong hikai ki jongki ru ban ai da ka jing tho ki principal na ki HOD ban ai da ka jing tho Hendai buan hiki university kila reject iki admission jengki kena admission form. Ya kata lengin dawa baik lada umlong kam kajing trikam kajang lada ufil karukom trikam kajang udi benar syuki kan mento iu ingi bangin yo UVC ubam trikam ubam dan kajing klik ya kan ikas sekolah.
Ladahir syuki new VC un haban wan the way permanent VC ubandan ka jingkit clear na bentaki kena.